Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kasing Hanyo Trap National Youth Front Southern Border Area hapo kajingalam ubak kelang thongni President Dagjing Snokya halor kajing sniu palat kasurok wailoi balat umpung haka arpau tarik unaitung arja arpusaw kala lum lang ya kajingalang yaki association kali kamai bapher kenthup ya Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association Central Body Southwest Mawson Ram Tourist Association South Simpea Tourist Association Lauba Tourist Association kitrai bus kamai bat katuk ani kitrai kali private ubak kalang thongi habakaran shakila pathai khobor ulayathu bahadian kajingalang kaseng lamki association bapher dakawai kasur kilarai bakin sapendong deka public meeting hayo balat bat Mawson Ram bat ulayathu ru bakaseng nang ni shakmat kan sapenjur shushu yigijing yakhi lada ka sarkar kam sngap ban penbha ban penheno ya kasurok nawai loi shadu umpung kabaki pat ba kan kathan kilamat jing e daki phautali kisnam kiba ajingkran hakatiga sngi kilong President but Secretary jong Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association ba Moslander but ba Peter Marbanyang President South Simpea Tourist Association ba Baniwel Wanyang President Mawson Ram Tourist Association ba S Nongse but uba Plender Thongni Nongyalam ke MCTO and DA Southwest lomba jong ni ga sni Leo ban penlong iki kedua lam pedeng jongi nagleng jongi dalam jengka HMF Southern Border Area bat ki ASEAN repair ki bukan thuk ki ASEAN truck bus ki ASEAN tourist om takata ki pick up ru ki badon saudong jongkani ka area ki bukan thuk nadu South Simpea hadu hangti pot krok nungjri ngilio e boni kendu hakji kendu ka jongi ngilio e bon pliu jingmot bat ka ngilio ru ya ka jingi lamba jongi ka jingi kendu ka ladon ka resolution ka ba ngilishim bat ke resolution ka ba ngilio e ka ban shim ka dei ka wei bat ka ta kalong ban penlong ya ki public meeting hagi artili ki jaka hagi artili ki jakayo parta kade apo balat bat apo Mawson Ram bat kabar ka resolution kalong ba ki jeki ki ba nangni shakmat ya kabakum kaseng kansashim jiki kebujur nakamta ban pun urlang bat kamtam e ban pun semua jika sorka nagleng jong ki ASEAN repair ki lapan pau ya kejing ai ketika yang ketika mon nakamta banginyo ya ka jing anut namta ka bahamian ka bakta ya upait lang jong kani ka dong kathan nadu ubarit hadu ubakra hadu bahe ki kita gedi artili ki resolution ki nagleng jongi kamde ba kandon tanggung geni ki kendu ba menta gin sadon susu ki kendu bat kata kalong ba gin sashim ki senjam ki ba tenge kumangala krishman nakamda ban pun urlong ye kini ki rawa ka jongi om takata nagleng jongi kaseng lapun kreru ya ki mumerdom ki bangin sayo ay kaban led ban delegation sha ki bor ki bdepet na khamtam e yo minister jongka Pilibli roads Meghalaya Commercial Truck Owner and Driver Association ni yadan bantalang ka di meeting bi yo ni pat ki HMF tingila ay ketiga yang ketiga mon bagian bantalang ni nakaliang jong ka association ni shisha kalalong ka pakhya ba shon hai ka ni ka surok mantala sanpho tali kisnem kilaya ka surok kai ne bikum ju ki truck ju ni ru ki don jing dawa na ka por sa ka por ni ru lai don ka jing ki khli bangin don banta ngin ai kanu ka support ba ki ya kanu banta ka bade shapang ri ba jat ni nikoloi bandan ka nakaliang jongi kum ka truck owners Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association ni ai ka jing kershan ka ba pura ya ka kani ka mat ka bala
shim da ka HNYF jong kani ka time ti kajing ai jing kersan jongi ya ka seng HNYF kamde na kanu ka benta na kaliang jongi kum ka ASEAN ngimdon ganta ka benta baongin persya sorkar henry ka kajing kersan ka jongi kolong ba kadai namta kajing kta bat kajing wanra kajing bahan nam topai ba ti namar ngi kajing syam jongi kum ki try trok kum kinoyalam jong kini ki trok association habas niu ke surok kan keta yu ba namar ba ladangi kit bun ya kamar kataru kan sawanra kajing ya ki kali gi jongi bat kawanra kajing yu ba ubadan syedi kitan ba kasurok kalong ke pas niu bat ladangi kit kendiat mo ladangi kit underload ladangi wan kit seni kitan gini kemut ba ya ka bai kit kamut ngi hapat penkiu tenang ila penkiu mangi kum kita try trok bat kinongnya trok ya ka bai kit jingkit di jenun kam jingi pai ba sini bakut kan keta na ki pai ba bat ya ka ga ba kin hapsiu ya ka dor kin hapsiu ki pai ba ya kan ni ka wei kan sawan kan ra kajing nam to pai ba halor kan ni ka nongrim na kaliang ngajongi kum ka association ngiwan man kersyan ya ka ga ba na kaliang jong ka kunhun HNF kala shim ya kan ni kaman bat na kaliang ngajongi ru ngi hadin balada ngi lada ya keren bale ya tai ya thir sani bha bat ka seng HNF bat hoy hakini ki sngi balada na kaliang ki kali ki jongi ha bagi kit jingkit ki la kit hap kit palat put lada ngim kit palat put kamut ba kan onra ka jing yang ikum ki try kali namar ba ka jakaru kala jangai telada ngi shim ya ka bai kali tang khendiat kamut ka onra ka jing yang ki kali ki jongi tenrai hadin bang iladap ka jing alang bat kino alam jong ka HNF na kaliang jongi kum ka association ngela ya menjur nadu mentaka sengi bagi kali jongi haba ki kit jingkit syakini ki jaka haba ka surok kadang sni gumne ngila ya rai bang nginum kit palat put shu ngin kit no ya ka jingkit ka jongi ka balong hapo ya ka ton ka bala abu da ka sorkar bat na kaliang ka jongi ru ngila kada ka mengirai kumne kawanra kajing singan ya ndai tang surok ndai kawanra kajing singan ya ki ba ki bayat lengba ka ni kalenti kong nga penpau ya kajing ai kublai ya ka seng HNYF ka balong ka wei na ki kenhun trai monsum ha jong ne ka dong ka thain ki jungi ya ka bagala sim khia ya ka ne ka mat ka bidai bat ka ne ka jing sniu jong ne surok ka balong kelentiat ka bangi ni yat ni yang na ka ne ka lenti ke jongi ti ha ka bidai bat ka ne ka bentang ngoban ong na kleng jongi kum ka South Sumper Tourist Taxi Association ni ai ka jing kersan ka bapura na ka benta ka ne ka seng ya ka ba kala sim khia ha bidai bat ka ne ka mat ya lor jong ka jing sniu jong ka ne surok ti nomor kata na kleng jongi ni oi kum ki driver ni kendu sibun ki jing ha bidai bat ka ne surok hendrai ngi sutunat sibun pat ba ka ne ka seng trimon subha na ka balong ka wei na kane ka dong ka thain ka jongi ka bala sim ya ka jing kli bat ka bala sim ya ka la ka jing ka manda ka sim jong ka jing sukya kala sim ya ka ni ka rai ban pensngau ha ka government ya ka ba kan pet lem kan nyolem ya ka ni surok ha ka bidai ba ka ni ka dong ka thain ka jongi pingasau ya ka ai kublai na ka banta ka HNYF ka bala don ka ni ka banta na ka banta man yet ban pek kam tam ki jing jar jongi ki thain nang thinga ngadai na balat sorang ngadon ke jing sngo kemen habang ya kenduk ke bakum kane kam tam man ya plu jumut ka bakum no ngin pan bahai ka surok marbun sin habang ilek na snong ban lek tang hamo sunram ro ka simport ki kata nomor ka jing sniu juga surok tena kaliang ka jongi kum ki try kali ni kersan na kaliang juga sawes ni kersan ya kena lah kan karukom kajing lek jongka HYF kham tam pen bah ya kena kesurok hadu syati si tanjongi kersan pura mada kalong da kanu lat keleti ro ni kersan ni ka Taxi Association ru ni ai kajing kersan bapura ya ka HNF kabrak loi ban sim ya kena ka benta na benta kadau ba jongka dong ka thain nama kajing sniu jong pat jong kena ka surok di
ngiru nak yang jong mas ram sen ni ai ke jing kusan bopura